Ka jingïai pynpoi da ki marbam sha ki longïing baduk ha kine ki taïew naduh ba la pynbna ïa ka lockdown na ka bynta ban ïada na ka jingpur jong ka jingpang COVID-19, ka la ïarap ïa shibun bah ki longïing kiba im da ka kam bylla sngi bad kiba don ha ka duk ka jynjar. Bad ka jingdon jong ki katto katne ki kynhun kiba la ïarap ïa kine ki longïing, kaba la long ruh ha kajuh ka por ka jingkyrkhu na ka bynta ki longïing kiba mad ïa ka jingjynjar na ka jingbuh jong ka sorkar ïa kane ka lockdown ha baroh kawei ka ri India. Ka seng HYC Umden Circle hynnin ka sngi ka la sam da u khaw ïa ki katto katne ki paidbah kiba la shah ktah ha ka lockdown sha ki 103 tylli ki longïing kiba hap hapoh ka thaiñ Umden. Ïa kane ka jingleit sam khaw la ïalam da u samla Donbok Mayong uba dei u president jong ka seng HYC Umden Circle bad u samla Plus Shadap uba dei u secretary jong ka circle. Ha kawei pat ka liang, ka seng samla 20 Mer ka la noh synñiang da u khaw sha ki longïing ba la shah ktah na ka lockdown ha ka jingïalam jong u samla Paul Wahlang uba dei u president jong ka seng samla shnong 20 Mer ha ka jingïadon lang jong kiwei kiwei de ki dkhot jong katei ka seng samla. Nga ai khublei ïa phi ki press, lehse ka jingbun kam ïa phi, phi la don bynta lang ban ïa wan lang bad ngi, ban ïa snoh kti lang bad ngi. Te kaba ar nga ai khublei ruh ïa kine kiba sponsor na bynta jong ngi, kum u Roji Jarwa, kum Bah Wansuk Nongdoh, kum jong u Khargo, Bah Khargo, uba dei u madan Sawmill ne Bah Phber, uba la don bynta lang ban sponsor bad ngi. Te nga ai khublei ruh ïa kine ki nongshong shnong, lehse ki baduk, lehse kine ki nongshong shnong bapli, namar ba katkum ka estimate ka jong ngi kum ki seng samla, te ki la jied hok ïa kita ki baduk. Dei. Te nga tharai ba hangne ki nongshong shnong ki don hi kiba bun hi ki baduk, ki bapli, kiba trei ban bylla kim lah. Te ngi siew hok, ngi ai hok ïa ki katkum ka jingïoh ïa ki. Te ka dei ka jingïarap. Ka dei ka jingïarap ngi seng samla ka long tang kumta hi. Ki longkmie lane ki rangbah kiba la ïadon kat lem ha kane ka por, ha kaba ngin ïa bud ryntih ei kaba ka sorkar ka la bthah ïa nga ïa phi. Kane ka jingbthah na ka liang ka sorkar kam dei kaba ka pynshitom ïa nga ïa phi, hynrei ka dei ka jingbthah na ka liang ka jong ka ba kan ym kwah ba na ka liang ka jong ngi ngin im ha ka jingkordit, khamtam lyngba kane ka pang ka shitom. Hynrei ka bthah ïa ngi khnang ba ngin lait, ngin suk ïa ma ngi hadien habud. Te dei namar kata nga ong ïa phi ba ngin burom ïa ka rai jong ka sorkar. Teng teng ki briew nongkyndong kim da sngewthuh, kim da pyrkhat ïa kiei kiei shaphang kane ka lockdown, ki kren beiñ pynban ïa ka sorkar, ïa ki jingpynïaid jong ka DC lane ïa ki jingpynïaid jong ki bor shnong. Hynrei to ngin da ïa sngewthuh bha ïa hap dei kane namar ka dei ka kam ïap ka jong ngi, jong ngi u paidbah hi. Te kawei nga kyntu ïa phi ruh ki longkmie ki rangbah kiba don ryngkat lem ha kane ka por ba to shim lyngba da ka jingïeit, wat la da ngi ïoh tang katto katne ruh lyngba utu u khaw kaba ngi la bthah na ka liang ka CEC kaba la phah sam ïa ngi ka circle Umden. Te to shim kat kaba phi la ei, hynrei to shim da kaba kylluid mynsiem. Te kane ruh ka dei ka sim nyngkong ha kaba ngin nang sam khaw hangne hapoh area jong ngi. Hooid, ha kine ki sngi kiba la dep ngi la dep hapoh thaiñ Mathan, ngi la dep mynne mynstep, ngi la dep hapoh Umkon, mynta ngi la phai pat sha shane shapoh Umden. Ha jingshisha ngi kwah ban kham pynbun hangne namar kum ban pyntip ba ka circle Umden jong ngi ïa kaba mynta ngi pynhap bad Mathan bad Nongtluh, dei namar kata ngin ym lah ban pyndap shuh, hynrei ngi shu ai noh tang kaba kat kaba ngi la ei na ka liang ka circle ka jong ngi. Te sa shisien ha kane ka por nga pynpaw ka jingsngew ïa phi baroh, khamtam ba phi la ïadon kat lem ha kane ka por, to shim lyngba da jingïeit, to shim lyngba da ka jingsbun mynsiem jong phi, to ai ba ma phi ruh nangne shakhmat ba phin ai kapran kti kadiang kti kamon jong phi ban ïa kyrshan lem na bynta ka bha ka miat hapoh kine ki dong ka thaiñ ka jong ngi, ba ngin ïa suk ngin ïa saiñ, ba ngin ïa trei ryngkat ryngkat bad ngi ka seng, khamtam bad ka dorbar shnong. Namar kumba ngi tip ba na ka liang ka jong ngi ka seng HYC ruh, man la ki naduh kine ki por ba la dep, ngi la kwah ban ïa trei ryngkat ryngkat bad ka dorbar shnong, ngim kwah ban ïa lait khamtam ïa ki dorbar shnong kumjuh ruh ïa phi paidbah. Te kane ka por ruh na ka liang ka jong nga, nga kyntu ïa phi sa shisien baroh ba phin ïa shim khia ïa kiei kaba ka sorkar ka la bthah, bad kumjuh ruh na ka liang ka seng ka la pynshai katba lah, kumjuh na ka liang ki rangbah shnong ruh ki la dep pynshai mynta, ha kaba kin bud ryntih ïa kiei kaba na ka liang ka jong ki ki la hikai, ki la bthah khamtam ïa nga ïa phi. Te nga kyntu ruh ïa phi ki longkmie sa shisien shuwa ba ngan shong, namar wat la kren slem ruh ka leh sa ka ktah ka por, ba ki don ki shnong kiba ngi kan shu ai nuksa, ki don ki shnong kiba ngi la dep sam ruh ki ïa khñium. Te wat ym long ha kata ka rukom, hynrei to shim lyngba da ka jingïeit, hynrei ban pdiang kat kaba ngi la ai. Lada nangne shakhmat lada ngi dang don shuh shuh ka lad, ngi dang lah wanrah shuh shuh lyngba ban ïasam sa kiwei pat na bynta ban ïarap ha kine ki longïing kiba shah ktah lyngba kane lockdown. Te sa shisien ha kane ka por sha kut nga ai khublei ïa phi baroh, kumlang ïa phi baroh, khamtam ïa kine ki rangbah shnong kiba la wan sakhi lang ha kane ka por, khamtam rangbah shnong Diwon iba la, kumba la ong i na ka liang chairman man la ka por naduh ki snem la dep, iba la ïadon ryngkat lem bad ngi na kawei ka por sha kawei ka por, haba ngi kynduh ka jingeh lane haba ngi kynduh kano kano ka jynjar ha ka circle jong ngi, i la kloi ban ai mynsiem bad i la kloi ruh ban ïa ai kano kano ka jingai na bynta ka jong ngi ban ïarap na bynta ki kam jong ka seng kiba ngi lah ban pynjait beit ïa rti khamtam hapoh kane ka circle jong ngi. Te sa shisien ha kane ka por nga ai khublei ïa phi baroh, to leh suk leh saiñ, to shim kat kaba phi la ei lyngba kane ka jingai sngewbha jong ngi, tang ha por phi wan pdiang ruh sngewbha ban ïeng katkum ka jingpynthah na ka sorkar ban pynïeng, ban pynphi pynïaid jngai iwei halor iwei ban pynïeng lyngngoh ha ka jingsan. Tang ita na ka liang jong ngi, khublei shibun.